ai ngộ yêu trai cái này của bà sẽ xiên ya cái chính bên nhau cái trong play cái này của pon cái bà con cái bà ngân nhau ban one shifi cái con cái trong play cái bà bang ban ngap ở ban shot score ya cái tiền trong play on cái khôi phi hang no bà pidon phi pet phi shot score ya cái tiền cái trong trai lani ya phi cái parlok cái bà đang pet ning kong ya cái này cái program haga ni ke channel jaga GSM uplay on ker khu yipi ngina pedeng so bang yipi haga ni ko por ba tang don ban sam ban ICP ko we ka ban ta ni ke tien ko jong utrai ban nge ke ni ka tien jom le kan long ke jing men toy ke jing ker khu ka ba krau yipi ki long ki mi ke long kpa kham tam e ban ba utrai yo ban ker khu yipi ki long ki mi kham tam e kabang akwa man peni ke ni ke tien ko jong utrai haga ni ko por ban ba nge kan long ke jing men toy ke jing ker khu ke jing hikai ke ba krau ye ke jing ko jong pi ka keteng juga ni ke kubor ka banga kwa ban walam shafi ni ko por bamenta ga dei ki long kimi ki ba shisha ka kwa man kran ni pi ki long kimi ha ga ni ko por bamenta ki long kimi ki ba shisha kum kinu kita ki long kimi ki ba shisha bat balei banda ong ki long kimi ki ba shisha kata ga dei ka banga kwa man yak benta lang bat pi ga ni ko por wat nom ino no wadam skip no wat nom king no ap ya ka hadu man kod pin sa shem ya ka daga jigi kai ka ba kharau naga ni ke benta ni ke tien ko jutrai phi ki samla ke balasan la rang ba do kum jeng kwa pin pek ya ka ni ke jing hi kai kan long ke jing ker khu ke ba kharau manang ba pin yo ya ka daga yeng ke ba kot ke ba khya ka yeng ke ba don buram nomor baro ngi kwa hi ke yeng ke ba riu spa riu po om tang ha ka do ri ka yeng ke ba riu spa riu po ha ka men siem Dene ke daga kwa man peni phi ke ko pon bamta ki long kimi ki ba shisha kum kinu kita ki long kimi ki ba shisha kum ki e kita kwa man peni phi ngadon samtali ki pon ki ba lingkot bat nge kan ai jingmot shibon ni phi ki kon ke jengo blai ngap ban shas korika Bray unda ker khu e ye ke jing ke jong pi daga de ke tien ke jong utrai namar ngi ju yo I na ka por she ka por ha ke de ki sngi ki bangi ngi em bangi kham tam e ki jing pak ki jing pra ki long ying ki long sem ki jing bom bet ki jing bom biang ki jing mi ki ken rum ki ken ram ki jing mi ki kun ki kti ki bom tip sngi ki ba kum ne ki ba kum ta kawan ki jing shong si ye ka im lang ke salang kawan ke jing song sir wat ki kimi ki kpa hero lani ki hinmen ki para kadau ba kadau san ka dei namar bale ka bagrau kambiang tinga kwak man pedi pi kumno kita ki long kimi ki ba shisha ki di banle khanang ban yo ye ka ta ka long yeng ka ba kot ka ba khya ka ba yesu thu jing bot lang tangan pedi pi ka point ka baning kong ka bangan pedi pi ka ni ko por ka long ki long kimi ki ba shisha ki dei kita ki balong ka nuksa dan ka rukom ka babaha ya ki kun ki kti ha ka jing sneng ha ka jing pen bet na kwa mat ong pi ki long kimi ki long kpa ki long kimi ki long kpa la ni kham ta me ki long kimi ki ba shisha ki balong ka rukom ka babaha ha ka jing sneng kun sneng kti ngap ha sneng kun sneng kti ki kun ki ksiu ki jong pi ti lada ki long kimi ki long kpa kim long ka rukom ka babha ha ka rukom sneng ka rukom krau ngan ong pi pen jot kala ya ka pateng jo pi ki kun ki kti ki jong pi pin pek ka nong rem ne ka ktien ka jong utrai ka ba upal ukran ha ka shiti ka jong u apostle paul shikinong cha timothy ka shiti ka baning kong ka jong paul cha timothy ka nong ka basan ka de khot ka basau hadu ka banriu tongan puli fi gani ka ktien ka jutrai ka ba ongkom ne henrela da ka nu ka riu kan thei ka don ki khun lani ki ksiu to ai kinang ningkong ban pen I ka jing riu blei ya ka yeng la ka jong hi bat ban siu ka liang halaki kimi ki kpa namar ka ne ka long ka ba bham bat ka ba pediang hun hakmat ublei ti kata ka long da shisha ka riu kan thei bat ba marwe ka ba kermen ha ublei bat ka ba yaing ne ha ka jing kerpat ha ki jing duai men mit bat men sngi henrei kata ka ba impahu kalayap na do badang im
Kani kadai kata ka riu kan te ka badon ki khun ki ksio ai kanang ban pen I ya ka jing sneng ka jing khrau ha ka lenti ka badai pi I ka long kemi ka don kam ban sneng ban khrau ya ki khun ki ti ha ka lenti ka badai ha ka lenti ka jong utrai kan mau ba kumno ban sneng ban pen I ya ka lenti ka jong utrai ya lam ya ki ha ka lenti ka jong utrai pen I ya ki ka lenti ka jong utrai kata ka di ka long kemi ka bashisha namar babun ba mun san ki long kemi ki long kpa kim nang sneng kim nang krau ki khun wat la daki la yo I e ba ki le e ka bom dei ki chong nai le si khun ni ka tu nai le kum tu enam dei ban chu ong ta gum ta dapen I pa kam dei ban le e ka tu dapen I balat phile e ka tu ka walam ye ka jingjot da sneng da krau da demok ro iki dapen I ki ya ka lenti ka jong utrai dapen shitom ro ki long kemi ki long kpa pen I kata ka rukom ka jing sneng da ka ktien ka jong uplay kata kadai ka long kemi ka bashisha om dei ban chu sneng malu mala dapen I ti kena ya ka rukom ka jing sneng da ka ktien ka jong utrai kenang ma ki khun ki kti ki jong pi ken lai na ka jing tim ken lai na ka dugu ka basniu kata kadai ka long kemi ka bashisha ka ba ka ktien ka jong utrai ka hikang yang hang ni upol uang ye gini ki bangai utho ai gini ki shiti baka long kemi ka baka don ki khon ki ksiu don kam ban kit kli pi hang ni laong ba kata ka long kemi ka ba yai duai kerpat men sngi bat men mit henrei kata ka long kemi ka ba im pahu ti kala ayap lupa wala da kadang imru kamla ban ye sneng kamla ban sneng kamla ban ye lam ki khon ki ksiu bat ki khon ki ksiu ro kin ambot hi likin am ngejro la da pin sneng na mar balai kid ong pi la de pat la da pi im pathar kom ka long kemi im pahu pahai ngadang pi da pi sneng ki kun kid am ngej ki kun ro kid long bit kom ma pi pathar kelumar ta ka daw ka long kemi ka besika shisha ka di bandon ka rukom ka mut ka badai ba ka tang di ka banding kong ka bar kum kinu la ni kum kanu kata ka long kemi la ni ki long kemi ki beshisha kabar ki badon ye ka jingkit kli shisha ye ka yeng ka sam met bat mensim pi ka long kimi ka shisha ka di bandon ka ta ka responsibility ka ba khrau ye ka yeng ka sam met bat mensim ngalong yi pi mene don ting ting ki long kimi ki long kpa ki khlam don kita ke jingkit kli kinang ban yo khun yo khti ten re kim don padi ke jingkit kli yaki met bat men sim to yo le si don ki ba don ke jingkit kli tang ye ka do hi henry ka ba ka jam sim ti tadot kim don jingkit kli sati ai kata ringa kwa ma don pi ka long kimi ka beshisha ka di ban don kata ke jingkit kli ya ka yeng ke sam ye ki khun ki khti da ka jingkit kli ha ka baken jado bat ha ka baken jaman sim kata ka di ka long kimi ka bashisha tangan puli fi ni ka ktien ka chung trai ka ba upal ba pol ukran kom ni ha ka sitisha titos kala nong ka ba ar record ka ba ar bat ka basan ka ba ong kom ni ar bat ka basan tangan puli fi ni ka ktien chung trai ka ba ong kom ni bat ki reut temen ki long ki ba syarai ki ba shida ki ba khan adkar ki ba janai ha ke jinget ha ke jing yaisha ba ki ken thai temen ki long kum jo ki ba le khia le don akor hala ka jinglong jingim om ki ba kransier lemne ki ba la penlong merau ha ka jing di wan shibon ki nong hika ye ka babha ba kila man hikai ya ki ken thai samla ban ie ya la ki tanga ban ie ya la ki khun ban long ke ba khan adkar ki ba snor ki ba tre ya la ka ying ki ba sbon ki ba kongo ya la ki tanga ba en om kren ben ya ka kerteng ublei kini kidei kita ki reu ken thai ki ba don ka jing kit kli piu hi ke ktien ke jutra kita ki riu kente ki bala don khun ki bala don kti ki di ban don ye kata ke jinglong adkar khan adkar
Kibadon ye kata ka jing long janai ha ka jinget ha ka jinget kibadon kata ka jing yai sha ba di ke ba blap blap kau kau dau dau sini setai da pilong kau kau dau dau sini setai ki ba blap blap ki kun ke nam it ye pi bat ki kun ro kin yo jing kai ko ba phile ma pi ke sia bot lang bat ka pateng jeng ki ro kan long bet kum ka pateng jeng pi ka bom bet ka bom biang pi hang ni kiriu kentai kinam dei kita kiriu kentai ke besisha ke badan ni ke jingkit klik ya ke ying ke sam ke di bandon ke jingkit klik om baki ban ya lam rau ki kon gikti ha ke jing di kiat how lada pi ukpa ka kemi piat pathar ki kon ro kin long pathar bat pin la ro ban sneng ye ki kun jeng pi pe hang ni le ke bong kum ni bakila man hikai ya ki kentai samla bakin ye la ki jong ki tengah kalong kimi ka ba shisha ka ba don ke jingkit kli lada ka kun jeng pi menta kala yo brio kala don kun don kti kala don brio pila man hikai ba dong ko kun to pin ye la u tengah to pin buram ye la u tengahพินิกายบายอะไรกี่คนพินยาลำบายกี่คนที่เห็นเรื่องกันอ่องยี่พีระดับพีกักก็มีตั้มมันเพิ่มนังกุมโนบันสแนงกี่คนกี่ทีกติก็คุณจะพีกับบลาดอนบริวรุกันอิมปัทาร์กุมพีหมดกับปาเต็งจังพีกันจอดกุมจูดีนักเด็กดังว่าขวาบันเป็นอีพีกี่ลองกี่มีกี่ลองขปาบะกุมโนยินกิดคลีอยากยิงกระแสมอมตังหากระดอกเป็นเหตุเป็นสันตั้งกระดอกกำเบียงงีดอนกำบันเป็นเหตุเป็นสันหากรุกอมกับบะเบียดกับบะเบียงกับบะชายกอมกี่คนก็จะบริขนังบางยินไลนักกี่เอจองกันเองกับประเทศกระตางกันดีกว่าปอนกับบะอาร์บาดกับบะไลกับบางกันเป็นอีพีกุมกินโนกิตากีริวกันเทกี่บะชิชางั้นเป็นอีพีกันนี่ก็เตียนก็จูตรายเงินกันลองกันจริงกระคู่กับบะคราวกันจำจะพีKum kino kita kiriu kentei kiba shisha bat kiba riu play kiba sien ba om kiba belap belap aku apa dong pi kiriu kentei ngap ha gidon kam ha man long kiba sien chisuru ang tolong pi kiba sien kiriu kentei gidon kam ban long kiba sien ba om kiba belap belap nama ada pi belap em ki kun ke dam ko ngo i pi dai ki dam ko ngo pi dai ban long ba sien pi dai ban i thu pa yi kino don kam man ai e yong nom don kam man ai jam shu ai jam ya barok kanam long shu ai e ya barok mlong ngakwa ban ong i pi don kam ban don yi gini ke kente ke bas sien ba ke bas ngu thu bat ke ba i thu pe ni ka tien chung trai ke ba pol ukran ha ka shiti ke ba ni kong chung Timothy long ke ba san di khot ke ba khat lai ngan puli pi ke ni ka tien ke chung trai ke ba long ke chingker khu ke ba khrau pe ke ba ong kum ni Batro putet kinang melin ban long kiba alia bat kiba kentiap na yeng shaying ti om tang kiba alia hendre kiba blap blap ro bat kiba lorni habaki ya keren ye ki eke ro ki bom dei ban keren hinam dei ban long kum ta kum ki riu kentei ki long kimi ki long kpa ban long kita kiba kentiap yeng na yeng shaying ben sulit kentiap yeng ban sulit belap-belap ega kam jikwe ban lit le lorni lusha ka kam jube nginam li ban le kom tangan ongi pi da pile kom ni ki kun je pi ke la jot pem don por man shong haying ban ye tei ban ye slok bat ki kun gikti ban sneng ban pen me ye ki lap mit ka ban lit rung yeng ban lit lorni ban lit belap-belap ban lit le lusha ya ka kam jikwe kaying ka peja kaying kam sai namar balai pim don por ban shong haying bat ki kun Di na ka daw nga kwa banampi ka kentei ka di banlong ka basien ba ka kentei ka di banlong ka basien ka kwa pinyo iga di kecimut maka ketien chung turai ka kwa khnang ba ka long yeng long sam jibi kan kot kan khia kan sat thum ka yeng ka sam jibi bat ki kon ki kti jibi kin mi ki kon ke ba tip riu tip le ki kon ke ba don buram ke ba don akor nang ta Aku aman pergi pi haga de por ka pon ka basau kum nu kum kita ki long kimi ki ba shisha na di ki long kimi ki ba start ki dei ban le aku aman pergi pi ka ni ka ba ka pon ka basau de ka ktien ka jong trai kita ki long kimi ki ba shisha bat ki ba start kim dei ban sei ya ka kam yeng ka kam po yeng shabar
ô cái này cái lòng cái bật đòn cam cái con cái trong play mà đây bạn say ya cái cam yên shabar cái lòng cái mi cái bật start cái bật shisha em kim chu say ya cái cam yên cái cam sem habar lada ya bun ktin lada ya nia lada ya perjingmut bat ulok bat ki kunro kim chu say shabar ki kut bet haying bet kita gedi ki kentei ki bestat Henry ki kentei ki babit HP bun niat tak badulak menmit la syai dang step long ubakum ta ulak cengati ubakum ta ubakum ta kata kadi kalong kimi ke babit ke balik ye thu ye ka kam julak shakiwe namar ka kentei ke babit kam tip te ba ulak udi jing ai jung belai ti ka lek that rong no ti la de ka lek ye thu yo tengah ti kap ba kiwi ke dang yo sngo ba ulak jong katu ulek kum ta ka lek that ye le de ro kum johi ka lek that ye ko borom jika ying ro kum johi namar balai ka de ka briu ke babit Henry ka briu la ni ka long kemi ke ba shisha ke ba stap ki kam yeng ti ki kam yeng hi pen kut bit hayeng nai pen mi wat tang plau ro tang baranda jong piro wat nam pen mi ka kam yeng namar kam long namar pen lek that yu kun ni ulak jong pi sharut shamar sakir kin satip ki video ko te ka yeng de ka ba kum ta ulak jong ka tu kum ta kun jong ka tu kum ta la kwa ma dong bi ki kun jom le ka kan thei ka ba start kam dei ban sei madan ki kam yeng pen kut bit hayeng pen tip bit hayeng pen tip bit shau play pen wai no ye ka ta gi jing ha po yeng ni jopi dei ban sei madan namar balai kan long ka jing le ran kala ye ka yeng ka sem pin sa le ran kala la shai hadir na bot sa le ran kala ti ka kan thei ka ba start ban ka kan thei ka ba shisha ka dei ka ba nang ban set ye ki kam yeng ki kam sem nam dei ban le ye thu hanu no ye ta pis ku khya palat le ye thu tang ho briu jom le ba phila ban shanya ye thu ba unyo jing dubai pe pinyo jing dubai bat bahkan khia ka ying ka sem jepi dei ban le ye thu ki kan thei khana le ban ye kan thu ye no don teng ha ka kamera trei pidon ha ka kamera trei Lani hakanu dengan jeka ke bapidon hai ki breu saya thu yu tengah ulok tapi saya riki ru ngadang pi katu ka dega kampok katu ka dega kambit katu kam dega kam ban teying teisem katu ka dega kam pen praying pen prasem dan pilih that rong gumta ya la ki jong ki kun ya la ujong utengah jong pi lani ya la ka jong ka tengah yo se pi orang baru kedam dei ban le that rong namar ye ki balek kom ta la khot ki ba bit en re ki bri ki ba pen kut ye ki kam yeng ha po yeng la khot u breu la ne ka breu ba start ya ba khat do khat wai ba ngan pen ngi phi ka kan thei ka ba start la ne ka ba shisha ka dei ka bom sneng yi ki khon ha khamat je ki breu sngap ha ka kan thei ka ba start kam dei ka ta ka kan thei ka ba sneng yi ki khon Hakmat jong ki burio. Kakan thei ke babit ti. Dala don brio, la don paralok, la don brio hong tu hakmat ki paralok hayo ha hat sneng kun. Me te ubah kum ta. Pa te ke kum ta. Yo ulok ro. Me te ubah kum ta. Oh sawan tit sini mo. Sawan tit empneng mo. Saram tit sok mo. Rap tit kata mo. Kata ke dei kakan thei ke babit. Aku apa orang ipi kikun ke jong beli. Wat nam sengurem apa ngakran ni kani kektian ke jong utrai. Kekentei ke bestat kam dei ban snengi kikun kikti hakmat ceki beriau hakmat ceki parlok. Kekentei ke bestat kadam dei ban sneng ban kran yulok hakmat ceki beriau hakmat ceki kunru. Namar kalong ke jing bit ke jing jak burom ke bekrau. Kekentei ke bestat kadai ban sneng ondalawan kikun haying. Ikun ngayo imane hayo hang tu jaka pilek kum tu pek kun kanam long da pisa sampat da pisa dom pisa demok ro ha kamera ying ha ying bet ha de pay bet ha kamera jong pi om dei ha kamera jiki we om dei ha kamera ha ying jiki we ban lik dom lik mai ha jaka bon kala bamot kan kala bamot dang le poi pen ban nang le point pen ngai ngo yu try email janga ide email iba start ide email iba shifting yu try ka mau ki por ka bang 4 kala ka bamut dak im perthei yak perthei
Oh hayo hahat ya syok. Oh em ke em jebok jebat di bam ke em jebok jebat. Ime isu jang umat. Bat em jukran shiken tinro andalawan hayeng. La tiak lot barok kipara. Isaong ba. Dalai pilih kum tu ngapang ke mesim dah pilih kum tu. Pej akamat juki beriu. Akamat kum tu PM kum tu. Haba isneng ke jing sneng. Ani jauh umat. Tu ka ketak ke mesim hab kelati. Nri de pi pendom nang ki nang dom. Tinga kwa barang pi ka kentei ka bestat na du serang u bestat. Ka kwa barang pi omdei ban le kom no ban sneng kuon hakmat jeng ki breu. Kin snurem ru. Kum no tu ukon cho pi u sngo ka jeng tip lam perkat lang. La da ulat liu si u bakla ya kono de jeng bakla pi sneng no hakmat jeng breu kamlong. Ka jeng tip lam ju ka pang shisha. Bat un sngo si Hachika bon kala bamut ngusi no perkat ni malay mi perkat la malay pan perkat la mi sneng khamat jiki beriu kamlong ga babha sneng khun khamat jiki beriu tika long kami ga start kalong ha yeng lade sneng yolok kran yolok ha yeng lade onam dan manu ban hala basakut no ha yeng nai dei shu banang penbut biang kata ga diga jeng shisha diga ktien ga jung trai ki khon ga jung play ngai sam share ga diga ktien jung trai Play कर कोई के जिंग जपी के जिंग शॉट स्कोर के जिंग स्कोर के तिंग के जिंग play को बले शिबने के जिंग शॉट स्कोर आमेन आमेन